Mynta ka sngi ka 10 tarik Nailar 2024, ka seng Hynñiewtrep Youth Council Mawlai Circle ka la pynlong ïa ka program jingïaid paidbah ban pyrshah ïa u drok. La pynlong ïa kane kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 10 snem ka seng. Ïa kane ka jingïaid la sdang na khmat ka skul basic na Mawlai Nongkwar lyngba ka Mawlai Phutmuri stand bus bad pynkut ha Mawlai Madan Heh playground. La ïashim bynta ha kane ka program da ki khynnah skul bad ki nonghikai jong ki skul bapher bapher kiba don hapoh Mawlai, ki nongïalam shnong bad ki riew paidbah ka shnong Mawlai, ki dkhot ka seng, ki pulit na Mawlai Police Station bad kiwei kiwei. Ha shi lynter kane ka jingïaid la ïohsngew ïa ka jingpyrta da ki nongïashim bynta ïa ki kyntien ong em ïa u drok, say no to drugs. Ki skul ha Mawlai ki ong em ïa u drok, ki nong Mawlai ki ong em ïa u drok. U drok u pynkordit bad kiwei kiwei ha ryngkat ki placard ban khot bad wer bad kyntu ïa baroh ki nongshong shnong ba kin kiar na ki drok ba bun jait. Ha ka program lyngkot ha Madan Heh la ïoh ka jingkren na u Bah Donboklang Kharlyngdoh, President Mawlai Circle, Bah Samuel Biam, President Seng Samla Mawlai Pyllun, Bah Arup Passah, u samla ba la ju ngop ha ki jingdih drok, bad na u President ka HYC Bah Roy Kupar Synrem. La don ruh ka jingïakop poster campaign bad short speech nalor u drok, ha kaba ki khynnah na ki skul bapher bapher ki la ïashim bynta shitrhem bad ki nongjop la ïoh ruh ïa ki khusnam na ka seng kaba la sam ha katei ka program. Ban pynkut ïa kane ka jingïatylli ka jong ngi ban ïakhih pyrshah ïa ki aiñ kiba pher bapher, lehse lyngba u drugs kan pyntlot ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki khun samla ka jong ngi, ha kaba ma ki kin ym long useful shuh, kin long unuseful ïa ka jaitbynriew. Haba lada donkam ban ïa mih ha madan ban ïakhun ïa kum kita ki aiñ, ïa kum kita ki policy, shi lak ar lak khun samla jong ngi u la thiah sha surok, um lah shuh tang ban ïeng. Haei ngin lah ban ïaleh ïa kita ki bor kiba na ba? Ngi hap ban sngewthuh ruh ba kawei na ki buit ban hiar thma ïa ka jaitbynriew ka dei lyngba ki jinghiar thma kiba jar jar kum u drugs bad kiwei ki jingdih buaid. To ngin ïa ïeng ban sngewthuh ïa kane ka jingshisha bad ba ngin ym em em ïa u drugs, khnang ba kum ka jaitbynriew ngin lah ban ïakhun ïa kita ki bor kiba na ba. Kata ka dei ka jingkyntu na ka liang jong ka seng bad kumba ngi la kren. Tad haduh kane khyllipmat ruh, kumba kum kine ki program kim dei ban kut na ka liang jong ka seng tang ha Mawlai, hynrei kin ïai bteng ruh ha kylleng jong ka Bri u Hynñiewtrep, khnang ban pynthikna ki khun samla ki jong ngi naduh na skul haduh ha college bad ha ki shnong ki thaw kim dei ban ngop ha kine ki jingdih buaid, khnang ban pynthikna ba ka jaitbynriew ba ta 14, 15 lak ruh kan lah ban ïakhun ïa ki 140 klur lada ngi don shisha ïa kata ka jingtylli bad ngi don ïa kata ka met kaba koit ba khiah, bad kaba khlaiñ, bad ka khamtam eh ka jingmut jingpyrkhat kaba khlaiñ ban ïaleh ïa kino kino ki bor kiba na ba. Te kaba sngewsih ka long ba na i jingsdang i barit ka pynlong ïa ki haduh ba ynda la poi ha ki kamra klas ba kin shu samthiah bad ki khmat jong ki, lada ithuh lypa ba ki leh ïa kaei kaei kaba sniew. Te na ka liang jong ngi kum ka HYC ngi sngewdei ba ha kum kane ka ïa, ha kum kane ka por kaba mynta, kumba ngi la tip, hadien ba ngi la leit ban raid drugs na kawei ka jaka sha kawei pat, ngi sngewthuh ba ka shnong Mawlai jong ngi ym dei shuh tang da iwei ne arngut, hynrei da ki spah ngut ki la don ki samla hapoh ka shnong Mawlai jong ngi kiba la ïakynduh jingeh ki rympei ïing jong ki namar ki khun, bad khamtam ruh don ki ïing kiba u kurim jong ki ruh u pynencome drugs. Te dei na kata ka daw na ka liang jong ngi ha kine ki khyndiat sngi ba la dep ngi la don ka jingkynduh lang bad ki dorbar shnong ban ïaphylliew jingmut. Bad nga sngew ban ong ïa phi ba na ka liang jong HYC seng kmie, haduh mynta to tip ba ym duna shuh ïa ka 90 ngut ngi la phah ïa kine ki samla kiba la ngop, kiba la kyrni, kiba ngi la tam, lehse la ban ong, ngi hap ban ong ban tam. Ngi la tam ïa ki napoh Polo, ngi la tam ïa ki napoh Ïewduh, na Upper Mawprem, na Motphran, ngi la tam ruh ïa ki na kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep. Kumba 90 hapoh 100 ngut ki la don hapoh ka rehabilitation center. Te kaei kaba nga kwah ban ong, kum ka kynhun ngi la dep ïohi naduh kham mynshuwa ba lada ma ngi ngi shong kli kti lane ngi thiah thai, ngi sngewthuh ba une u drugs un rung ha ka kyrpong ka jong phi jong nga shisien ka sngi. Dei te ka daw ki samla lane ki hep ki barit mo, mynne ngi la pyrta ïa u ong em u drugs. Nga ngeit ym dei tang shyntur ban ong ong em u drugs. Hynrei naduh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Lada ma phi ong ong em, ong ruh ïa ki para mara marjan jong phi, lane ki paralok jong phi, ong beit em u drugs. Kti mynsiem ïa nga, kum uwei na ki samla rangbah hapoh shnong Mawlai, ka long ba nga dang phah message ïa kane ka jingshimkhia jong ka HYC, ïa kaba nga la phah message ïa i Bah Rock, ba nga appreciate ïa kane ka move ka jong ki na ka bynta ka jingïakhun jong ki ïa kane ka jingsniew kaba un shop ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada ki khun samla jong ngi ki trei noh ha u jingdih, ha une u jingdih basniew, shaei ka lawei jong ka jaitbynriew ka jong ngi? Kawei kaba nga sngewsih mynsiem ka long ba na ka liang ka HYC ka shim khia bha ïa kane ka mat, ngi hap ban ai ka jingïaroh ïa kane ka sienjam kaba ka HYC ka la shim, ïa kaba ngi la i lyngba ki social media kiba pher bapher, ïa kaba ngi la lah shisha ban pyrshang katba lah katba ïai ban wanrah jingkylla ïa ka imlang sahlang, khamtam eh ïa kine ki samla kiba ngop ha u drugs. Ngim ong